sem ngis ngotu kat no kakta ya kalong yeng hi borok away e kum ta kum ka party ngis ngotu gay ka bang jat benreu ka jongi ka don kam ka jat benreu ka jongi ka don kam ya way ka way ka nong song snong bakin don ya ka ta mensim jong ka jingkit kle ya la ka jong ka jingem ele di shimat ban habang ila don kum ka ta mensim ngamat tatin ublay ru on yarap ublay un kershan yau to breu ya to ka breu ya to ka long yeng long sem ya ka snong ka thau ka balang ya ka im lang salang bad ya ka jalahi borok away dai namar ka ta habang ong ka jingi jingai ka jongi kalong ban penempat ban pen bhapat ban pen kladur kam tho tang ya ka jala borok away lai ka tho ya way pa way ka nong song snong hapo ka ni ka jala ka ba it ka jongi bat komongi bright ngira snow saram baga de tang maka ka party kabat don haka ka jingi ijingai balai kami kumta ka daw kalong haka por bingi seng ya ka party ngibo ya ka jingkli balai baga jala ka jongi hadian sampos nam kalong ka jala kabadon tang de kijing tuna kijing duko bat ka bawan ra ya ka jing snow le ran ya ka yani habangi le shabar nakane ka jala ka jongi haba ki tip ya ka jinglong jingman namar kari India borok ko ila tip namar la penmi lengba ki tnat traikam jong ka sarkar India ya ka jinglong jingman jong ka way pakaway ka jala hakari India borok ka way haki benta ki per bat day namar ka daw is snowleran isang sot panpet badien son potli kisnam ngi day kata ka jala kabadeko hagi babon ki benta bat ngibu ya ke jingkali balai bakalong kumta nama nado bengyo ya ke jala ka pura kata ka arpoi trik jong bunai beningkong khat khandai spa nyu puar ngelalong kata ka jala ka bak kampau ka jat penriu ka bak kampau ka kum ka jat penriu jeng pat riulum ngilong pat riulum hakri India ke bak kampau niki weipat nrei balai kan kalong kum ni pat hadin son posnem ngidon ni snowle ran haba karian dia kayu i pat yangi bangilah hiar satrai tebat ni syamba ka daba kalong hadin bangilah yo i kajala ka pura daga buram mi kita kinongelam ke jongi kem shem don kata ka jingi ijngai shano banyalam shano pakat jela ka jingi kan poi hadin kalai pho sau pho san pho snem bat dai namar ka daw aga por bi stang yang ka party ngis dang kan rengkat bat ka jingi ijngai pan penempat pan pen bhapat bat pan pen kladur pan ngidang not bakita ka jingi ijngai ka jogi kan long ka pan yalam nanti ya ka jing emru jong ubriu jong ka briu mano bam kwa ya ka bangin i ya ka jing em ka jonga bat mo shimat bangin bha bangin i ka jing em ka bakla na ka ba bha shi ka ba khamba na ka ba ngidon kendiat banginang yo kambon bani ki khon ki kti ki jongi bakal lawai jong ki kalong ka basngan bangin i yaki jaka sumar bagi long ki jaka sumar ki ba katkum ka jok ka menta ki ba byang hakilyang babun bapher ono bang kwa bani pi ki school ki byang ki lenti ki singkin ki byang batkum tatter mono bang kwa ngi kwa ban yang not ru bau pat ba jong ka ri ka jongi in don yakata ba in i pandon kata ka jing ijngai but kai ka ba ka party ka jongi ka don dei kata kan kami song ni pher but dei nomor kata ka daru ngi ngong am dei ka party ka basulek tang banyalap election pilai ihi bat pila saki banado bangis dang bat ngkmau badai nagani ka chaka bangis dang ru banyalap yak election house nam ubaladep badai dagan ni kejok kejaka bangi penbenaru yau tau sembal jongi ubra ubabaro keleng saudong itip ya usembal ujongi badau tau pra ubangi yeng kom tau sembal ubangin pendon kam yu nakabenta bangin wanra pat sesisin ka jingkermen ya ka loe jong ka ri baka jat penriu ka jingkermen ya ki khon ki siu ka jongi ka jingkermen ya ka maryang saudong saukun batsha banong hagane ka por na deru nong hikai ka namar beli nong kai mele
habang i kini ki bilor ma habang i ki bilor ngim dai ban kemen ngi haban bo jengkeli balai bami bilor plastik balai bami bilor plastik anang ipi ka ba ka dai namar baya ki tolong ki jongi ki babang ki basnyam kem don shu denem ngilas dang du bon ki wa haga keleng keri ke jongi syasor lai naya kren ki wa kilalong ki nalaba ki bayutung balai kalong kumta ni hap panbu ka jingkeli kai ka daw ba kalong kumta nganong ipi ka daw de manga namar balai nganda dep ban bam jing bam ngabret no dep di kom ngabret no yau bilar ngam perkhat kai ka banja ya kamarian saudong saupun ngim salia kata kadai ka jing long jing man badai na takadaw menswa di nang no hap mo wat sesoru pliat ko na pokor ngitip ngitikna baka wan na katulong ka bakhuit mantam not sure but snosi hadin sompoat ligisnem ka sorsulong kampadon ka bam di ka bakhuit haban bu do filter haban da pentenam ya ko namar don ubanut bandi ya ko kumto ka bawan na kor te habang i ka bakum kini kan mau ni hap panbu kajengkeli balai bakimi ki bilor plastik hagi bilor plastik oh kapan sok habalet bawan rai mensuar nilai iwante mo ten rai menta ni hap panbu i kajengkeli kum kita tebat menta te tangdu bilor plastik ngon rai nga syapting baladang ngim long kiba perkhat nga ye ke baro syapting yok kan poi kapor kabang hapan ra ki plakot kumbra ki khon ki jongi banket yo tu oxygen cylinder ban ring ya kaler ka bakhut dai namar ka daw ku ki parlok ladang imle e menta ya kalawai manopat manopan le kadai ka kamram ka jongi iwei piwei te kata kadai ka baka party ka yeng bat ka badon kata ka jing ijngai te kumno pan orlong ya kata ka jing ijngai kabal arpo laipo sopo snem nangni sakmat ngelayat matla ki sanpuat ligi snem ngem kwa bangindang yai bedeng ya kata ka lenti kabam tip shano ban poi bat kabam tip kai kabanja ngem hot ngem la ban tip kai kalawai kabab yangi andre ni dai ban tip patru shano ban lek shano ban poi te kata kadai kabaka party ka yeng bangi angnut ya kaban le e nagamanta ka laipo saupo snem ngi tep shano ban yalam yu pat ba bat ngi soto ban boy bangi ni ipat saisisin ya ka ri ka jongi ya ka jat pan riu ka jongi bagalong ka jat pan riu ka baklan ka jat pan riu ka beruspa ka jat pan riu ka bayatali ka jat pan riu ka baran ka jingkit kli nagamanta ka lawai ngi don artli ki nongrim ngan syukran nek ki nongrim hakador jong kenuksa kama kwa ban penipi kawai na kenuksa kama kawai na kenongrim kaba ka party ka jungi ka yeng bat kata kalon yaga sansar khadar kaba khot kaba lak na kaba bamsa bat jagata ngi pensong nongrim yaka na ka nongrim play kaba play ula depen penshai ya ki nong sensha jongga hima Israel banda kila poi shagari jongga daga jingkular anda kila yo ya kata ka bor ban sensha daladi yaladi o blela maham lupa ya ki im jongga hima Israel baki don kam ban sensha daga nongrem jongga hok kan nongrem ka balat na ka bamsap kan nongrem ka bak am nyaw shilen khamat yano hato kata kam dei kabar ngi don kam menta dene am papa ngidon kam ya kabukum kata kan nongrem kabaskam bat ngajuang ba ngela ban thau ki policy ke bhatam ngela so moi ka sarkar ka krenya ke policy o so tnat bat ngajuang ya ka dikawai ladangila pentrek hak kam hak tang ya ka bangila donru dakan nongrem play ngan ong pi
ngenom long kumni kumangilong Bangladesh sorong pi hapran hapok kanong dan konsunsi pilalong kata kiban saki ayu bau nong mikmat jong pi lale hagi ki spouse number bat kum MLA yaga scheme kata ka MLA scheme shinayaru am shimdon kajing duna kam shimja shinayaru bat habau unong yelam unong mikmat ulehok mono ba mentoy hatu mentoy pa ngai lek kum tu keleng iwan men kane sate sai mau kenro mau sam ngatan mau dan kan long kemi kabawan bat kong kan ne ka de yeng kaba lamang lamba UMLA ibarden katno kalong kaba smokmen bangidon kumuta unong yelam angong lada baro kin nong yelam haga jela ke jongi nado isnam baladlet nado bala penmi yang tu ke MLA scheme lada ngambakla house nam kat kendai spark kendai puwe mo dai kendai puwe lada kila I hope ya ga scheme lada kila pendan kam hok ya ga MLA scheme dakan nongrem klem pet sidang khamat dakan nongrem ka babam sap dakan nongrem ban lahok nganong yapi ngamlong kumne kumangilong menta nei namal ba haga sensha khadar kata ka politics ka ba haga party ka jongi nyong ka dega sandur ka jong play ka dega kam ka ba kentang den rei haba pi ken do thala ka phewe la klet no ya ka ta nongrim play ka ba don kam haga sensha khadar ni iken yagini ki jing e kam ye kendo ni i yagini ki jinglong jingman jalahi borok kawai kijing bom shan kijing ya kunyom ka jong upai ba kaleng saudong de kumta ka de kata ka nongrem ka ba ka voice of the people party ka yeng ka nongrem ban wanra ya ka sinsar khadar ka ba bait ka ba khoi don ki bong yanga namar nga deru shakri jong utrai lor noi kai nga deru shakri jong utrai ba kita de ki kam ki bang aju ya lengba kini ki snam barok lek no nai da kata ka mensim jong ka jing sokya baik sat banpet ngadon ka jingkit khli lada ngam le mga manupat ngamni sakmat bat nganong ipi ngam babe namar ngatep ya ka nongrem ka bangayeng bangatep ka party ka bangadon balok be ka bangamot panong kalong don bong yanga oh tu doktor jakabon yalap politics o yalap nyampak ban ngam simyeng panyalap nyam menuru mereka ika keren tang ban wonra ya kan nong hato ban sensar da kalenti jongga hok kalenti ka balait na ka bamsap kalong ka basliu kata tengong yake bakum kita ayanga kanu ka bakhamba ngin pudyang ya kata lada garang don saka weipat kaba khamba banya kata ka sansar khadar kaba khlam nyau silang khamar ka sansar khadar ka bondon ka ting le thok le sukor kaba lat na kabam sap ong yanga namar lada pi ong banga nga yalap nyam ong em na kren ya kan nong remblay namar de tang kan nong remblay kaba la pan penbet kaba la pan penbha kaba la ban thau thmai kaba la ban khaladur yagane ka jinglong jingman hagani ka jala ka et ka jongi kata ka de ka nongrem ka ba ka party ka yeng kawai pat kalong ka nongrem bang yeng kalong ban yada ya ka hok long try la ka long ka khndo ka shop khai pateng ka trai ka ta patum ta ter te adon hangni mo une ya tep mo ha te une de umar une nak udai uba ngipen mi nagani ka jala ka jongi yo sensar nai kai ka baca ki palak bait ndai shan ngidang permi sensar la slam ngila permi sensar nai kai ka baca la ya ki post nam kai sensar kila lo de ka por ban ot yu sensar letra shayo letra shagituki mo kita ki nong khai la nik ki malik ki bathet na phi te
hatu kan nese kadai kalenti ke bangin yat nangni sakmat ngini ai betengsa dagata ot yu sensara bandala poi hantu unong rap ubatep katno lut mo ban penmi itu sensar naladai kapor bande ubo dor do nong thiet yo nong dia yo nong rap bodo do nong thiet hamo kum kata ba iba angni beri sana mo la ma banong he ni setengah ai nga sana ai lot bro tu saujat badan tu ai piat ai mo sojo ai mo mre haka yo jong ki por kai ka baca langi kren sepang ka yo sar langi kren sepang halo langi kren sepang ka yo sensar kren sepang ka yo sing katabat ni jusem bamano bo dor andai kinong rap bo dor mano kum tu mano bo dor marwari ne malik ne ngamtip tang bakiton kum tu kiba susong klikti kiba bo dor hatu kata se kadai kalenti ke bangin ai beteng te kom kinong yalam jong ka party ke bedon ke jingi icngai kai ka bangawan la angni in ude no sensar ladai ka porpi bangin perkat amdai sho tangman sudi tu sensar nakhlau shapo yo ladon kam ban perkat mai kumno ban pandan kam yo ni sensar hakir kom per yo ni sensar kom ni bolon lashna duwe perlok kujonga bat menta un penmi yakawe gajaka shate sport nong stoin ban yarap ikinong rap sensar am bakin sulik di hang tu ban ai training namar uni wa pendan kam hakaban mo ban pen le se ni me hang ne da jabot da pom nang ta don ru sei wei ru mo ini ru kamtahi ikam jam ini dang don sei wei ru ta khamra iba nakamanta kini ki baile komputer ban pen khod ye ru komputer kau dai ka por bengin perkat thamai badai hantaken pangin laken bantau kilat yo kam yo jam mdai shok shosar andai hakish nong kendong kejongi nang tahi ngila bantau kilat yo kam yo jam bau new sensar onum dai shok tu mar basulek bet kam tu ndai ndai umar ubalapan itanat umar ubalapan wandur bat kayo kadon kiparlok don kayo kabadon kaban tit ya kabakum kini nama ladam dai padon kayo balai kita ki malik kenwan pantit yu sensa ni hapan suatu kata bat sakawai kai kabaja yau ni sensar ke sorkar kalau penrong yu kom utau marep tengah hanga ngasih lengo ngamjukan mau pibi mei nadu dangret bin ai sensar banong ujung bam mo usensar udai umar klau Rai lapan rong yu kom uta umarep pat kadau kalong dei tang ban lait na kaban siu khajna ternai ka dor amdan baju kren pat nganget phi ke baya rap sensar bat ke rap sing pin shem kani ka jing shisha haba kiu sing yar sensar haba kiu sensar yar using manoban pet ya kata kadika kamrom chong ke sorkar kabadon ka jingkit kli nakabanta pan kenteu kan ya kita haga jala ke jongi ke balong ubut lom jong kayo ka kot haga jala jongi ladakin nongrap ke jongi ke long ke nongrap ke bayo ya ka dor ka bobiang manoban pentikna kadon ka bor ka bala banle ya kata ten rai ladak ka bor kabadon ya kata ka bor banle ladak kata kamle syak nyot kan ngisa nyon ben bat ngisalong komjo si komjo unong rap kat nang rap kata nang serdap hatu kamdai kapor bangin le no ikani tega voice of the people party ka yang dai namar kini kita banang ni sakmat ngi trang pat ngi angnot ya kaban le kata kadai kan nongrem kabangi yang banyada ya kahok lagalong kendo ka shop khai pateng ka trai ka kata
ka yo kam yo jam bat kum ta ter yo put usam kum ju kata kadai artli ki nongrem ka baka voice of the people party ka yang tenging next scam pa kumba ki south li ki constituency pela soto biang biang ya ka jengi jengai ka jongi pela soto shai ya ki nongrem ka jongi na next scam pa ki way pat ki life artli ki constituency ke ban sajid ke ban ya don benta ha kani ke ban jid e ki nong mi khmat saka lok sabha pila yo snow ban nganyet pila bna ya katakan nongrem ka voice of the people party nagalyang ka jongi ngi khot ngi wer ba ko ki pat pa do ngi yang ngi nyami sakmat kom ki sipai ban ya le persha ya kani ka jing sha le don bor ya kani ka jing katakan bamsap kabalakta ya paro te nakalyang jongi ka voice of the people party kalami ngelami shukmat iba den iba bright iba having mo iba adelbat kini klayeng samut haka assembly nakapor shakapor panyang panyasat pat ko ki patpa na khot pat ngai kantu kilong kum kita ki sipai kelami shakmat rai ka donkam ya baro unong pait nong song snong ngin long kum ki sipai panyami patpa andala dai kata kapor pangin je jit ye kita kinong ikmat hakan no ka mo ka election lagalong ka MP MDC MLA ka don kam yangi bangin don kata ka jingkit kle kum kita ki sipai panyan le persya ye kini ki nong shon ke le don boringi mentala palat san puar snem ka voice of the people party ka yang ye kata tang bala dau pat pat kersan shonongin poi shoban shom kai ka bangi i ka jing jot ka jing pra ka jing thwa jong ki kanro jong ka long breu man breu ke kanro jong ki long yeng long sem ka jong i ka sinshar khadam ka jing duna ka jing dukot kai ka banga khot yang i pan kan mau yang a ka bau nehemaya abau don hakari nongwei wong ya ngi let banginya taipat ngarung a khot ye phiki pai ba to ngi yang rang ba ngi taipat ya kita ki kanro ki batwa daga jingi jingai pan penem penpa pen kaladur nengkong yala de shimat pade hanta bangini ikan ya ka lawai ke basngan jong kini ki khon ki seu ke jongi teng bakin nongrem ru party voice of the people ka yang na khot yangi bat na kentu kom ka jat pen reu tip lay tonginya pai kmat so play kombong ladu ki breu jonga ki bakhot ta ka kerteng jonga ken pen rit yate ken duai ken wat ya ka kmat jonga pat ken pai no rewong angan snowy ki na nan map ki pop jongki nan pen khia ya ka ri ki jongki ka ri ka jongi ka don kam mi ki jing pen khia kisnong ki tha jongi ki don kam mi ki jing pen khia palang ke jongi ngong ki don kam mi ki jing pen khia ki yang ki sem ke jongi ki don kam jing pen khia nga don kam jing pen khia ngi don kam ke jing pen khia ka mariang sodong sokon ka don kam ye ke jing pen khia mano bala dei tamu pa babat u amdot babat babat